Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka seng kan sa shim khia ïa kane. Lada donkam ba ngin hap ban ai da ka case, ngin hap ban leh tynge. Balei phin khanglad? Namar ki sngewthuh ki da tieng ïoh ba ki rung ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. O kin pynshai u paidbah, u paidbah un shai kdar. Ka long be-aiñ, ka long pyrshah ïa ka riti synshar. Ka Election Commission kan jin da lai award ïa ka VPP ba ka lah ban pynkhih ïa u paidbah nongshong shnong ba un mih na la ki ïing ki sem ban leit thep vote. Ngi la dei ban ïoh award. Hynrei kine ki dorbar shnong katto katne ki pyrshang ban ong ngim ai. Ka seng kan sa shim khia ïa kane. Lada donkam ba ngin hap ban ai da ka case, ngin hap ban leh tynge. Namar kata kam dei ka kam. Balei kita ki shnong kin khanglad ïa u paidbah ban ïohsngew ïa ka jingpynshai? Ai lad ïa baroh ki seng saiñ pyrthei kiba kwah ban wan pynshai. Ha kaba kut ka shong u paidbah ïa u rai. Dei ne ym dei ne? Ka shong u paidbah ïa u rai. Ka shong u paidbah ïa u sngap ïa u kyntait. Balei phin khanglad? Namar ki sngewthuh ki da tieng ïoh ba ki rung ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. O kin pynshai u paidbah, u paidbah un shai kdar. Un shai kdar. Bad haba u shai kdar un sngewthuh kaei kaba u donkam ban leh. Haba nga leit kylleng kylleng nga ïohi shai da ki khmat ba une u paidbah uba jied ïa ngi ha ka MP election u khlem jied tang na ka bynta ka MP election. U la dep jied lypa haduh 28. U la dep jied lypa haduh 28. Ki briew ïong u Prah ham tyrwa khit ïa ki, ham kheiñ snem kheiñ snger ïa ki. Shisien saw snem don hi u tyrwa phi, u ïap ka jaitbynriew ïong i. Ki briew ïong u Prah ham tyrwa khit ïa ki, ham kheiñ snem kheiñ snger ïa ki. Shisien saw snem don hi u tyrwa phi, u ïap ka jaitbynriew ïong i. Kaba mynta ngin ïa pyrta jam ha ryngkat kaba rah ïa ki kti ban pyni ba ka jingpyrta ka jong ngi ka da long naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, ym dei ba ngi shu pyrta tang dep rukom. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun.